Shubor nakaslem jong unausan hima. Usembut Menteri Rangba Kajela uba Preston Tensong ulaong baki teliki mat dawa ki bakintup ya ka ILP bat ke MRSSE ki don la ka jong ka benta bat ki daw. Namar ka ILP ka deka an ka banaka sarkar kami ni ka Central Act mada ka por baki wanra ya kani ka an kan don lepa ka jing penbet ha ka biade bat ki kindon ba pher ki bakum ka jela ka de ban le khamtam haga biade bat kejela Meghalaya kabalong kejela kabaki breo ki rung yami ban lej ni ki wei ki jela shiki wei pan baru ban pentikna ya ka jinya bet jong ki kali bat bakanam don ka jing pentot ki pat ba ki bayat bayeng lingba kejela Meghalaya uba Preston Tensong habaya keren bat kirat pathai khubor mentakasngi ka henry terik undopra arhajar arpulai ulaong katba ka MRSSE pat kadei lakajong ke benta namar bakani ka mat kaya tingko hagaba uno nong song jong kari unha ban yo ya ka hok laj loj ban ya lingba ka jela ka ba penyaso ya ka lenti shiki wei pat ki jela kumta kanam don kanu ka an ka bala ban khang bakin ya lingba ni ki wei pat ki jela ban poi shika jela la jong Shushu ba Preston ulia thuru hagabe dei bat ka ILP nakaliang ka sarkar jela kalayai but din bha bat dangha ki khindiat por ki beladam menteri rangba ka jela Konrad Sangma ulayalam ni ki kinhon menteri Shenong ba New Delhi hagabala yo ban yakundu wat yo menteri rangba du keri Narendra Modi naga benta ban yakren ni ka mat batru ka jingkin thop ya ka ktien khasi haga khrnit ka ba phra jong ka riti sanchar keri Ini mereka ILP kalau tak. PE kalau ni, PE nama ka ILP issue is different issue. MRSA is different issue. Jika ILP nama yang ingin insist satu benda begini dari mana yo ILP. But ka ILP ka dek Central Act. Dek Central Act kamu hakapor ba ki pas. Ya ka Act. Kandon lepa kajing penbaik. Haba ong kaak kemudian don lepa kaban ong ba piap le kumta kamtam ha kamigala namar kadeka ka transit state you have to do this you have to do this you have to do this but make sure baka the flow of vehicles does not disturb ye ki pajba ki ba cross ye kamigala lan ki baya ilang ba jok Shillong kat badai de kata kadeka ka ILP kabang mangipat haka MRSA kadi lakajo kabang ile kalau balay kisah pinpoint maki kata kalau ba kiong kayak tengku kani ki issue ke tengku namar ba unu citizen jongkari India ulong free banyat kamtam haka jaka kabang kajela kahap ban connect let's say ki sautuli santuli ki jela te kanum don kanu ka an ka badam ka bala ban khang bakin ya nakawe ka jela sako ki jela ban poi sala ka jong ka jakala ni sakala ka jong ka jela te kata de nakala da ngong pi kalong it's different issue altogether namar haka ILP ladki ai kamot kan don ka provision ka ban penting na ba let's say ban num don kajing pensaja la kajing pensitom la kajing kaban warak penban kajing yakin nong yen haden baki rum syaka jelah kajing Bang nak kalian ke surga tu kalau budin kalian kam. Hai gila budin ya ILP gila budin ha gila budin teh kato kelas ko ngapi UCM dalam ni ka tim joki minister ngai kedua adu prime minister ndai tang ILP next sementara ya katuka ya ka ayu ya ka language katur ke mangilaya teko kata we are going to do it unfortunately kini kisi CM will come hopefully very soon CM will call a meeting with all the stakeholders consultation when we call meeting means consultation seek suggestions openly and so on from everyone. Kapila pan tu kawai naki query la ne ki jingpan jing sai jong ka mechi balai ka pha yang ni kan ke sulong dak ne ke jing pha kalong nomor ba ka basya ke dan sukuren lukot mu ki ong ba ke tungku baki an jong ka
parlemen jong Sarkar India hakaba ngi ong ban bu yang ini ka facilitation center kalau mungkin cegit de kata ki ong ba kala ban kalau kata hakaba met terkena makan ini kedai ka transit route kaba mendai ban bentut mentai Gibril ke bayat be yang Syathe Sabarat Bali ke balai Mizoram ke balai kelek-kelek ke bawah